Sorkar jala mentagasngi kala kamba kala bu jingkali ki asha halor ka jinga ki bom shongnya shong nong rem jong ki wad hadien baka sorkar jala kala penbiang lot na dong shadong ya ka jing don kam jong ki kani ka jing bu jingkali ka sorkar ki asha kala long hadien bakala yat ka jinga ki kinong tre asha bo ka jala la kumbaka tu kani sngi banda wana ka sorkar bakan penkiu ya ka bainong sngi jong ki na ka ar hajar tingka na kaliang unong ai ktien jo ka sorkar jelau ba polling do haba keren chikilat pathai khubor ula ong bah ka jing shisha ka sorkar kala dep ban penbiang lot na dong shadong kat kum ka jing don kam jong ki bat ula bu jingkali balei pat baki asha ki dawa ban kentiu bai nong ki Shushu ula penken mauru pa ka sorkar Meghalaya kadai ka ba ai bun ki incentive ban nu jor ki we ki jela ki asha lada ya nu jor bat ki we pat ki jela hakari Moscow nakaliang gajong menteri badai baik ya kan department kong amperin tindok ila simkia bahai kan ga kam de hakadung ka kam badhun lot ya baro de ko sitom ba amar kiban kyum bat kiban omuhun kindon baik tinrei ka ai ka ba ni lala ban le nak la sorkar ka ai ka ba kong amperin la airu assurance bang nung nu badang don gaji dunai kita ru nang pen baik tengah semua kelabian ka jisya ndi ba ong ba la khang no ya ka jikhang ban num ya pen baik benum ya la ko kan le kata te ka mut kala de ka state ka khlang ba ban ai ka jinya dai ni asha bokas rei ka jin long briu pat long da don gibu ki ba dai yo kat tu kidang pa bilinti so rei udah rupuat igi but you sebenarnya banyak kemba ong maki kadai gawe ke jela wala ai ya ki remuneration ke ba biang tam na bring babun ki jela ham tam hang ni no is megliak la le ba we di ka sha workers details ke babun yang nom dot ni rei ke bang sutu ini dalam ba megliak la le ba workers ham tam abai ni job we quick but stage abang la ai ki fix remuneration ada ke ba ada benda tu appreciation dan nak kalian macam itu man ka problem dalam ke solution ngangit ba kita ka spirit ba ingin baik ke bahatam dan berkata state ingin menyetrai ban ong ba mga day we bakla dari kata spirit of accommodation semua lang ya kita tentang kamu macam tempat ba semua lang ba kita ni om tang bagi om ini ano dari bagi air ano kita kata ya satu kita kata spirit ke ibu ko na ko